Ha ka jingjia ka ba syam apoy perkhat ki briu ki ba la satya ban ithu dor kman la thambor ka jaka thebot hawapong skor East Giant Hills District bat penpat pen pra ya ka kor EVM ha ka arphoi trik rampang kani ka jingjia kala jia ha ka por kum ba khatwe shiteng min stam ha ka jaka thebot kan thop ka jaka thebot ki shinrang bat kan thei ka bor penya district jong ka East Giant Hills District kumju ka tanat pulit kila her marma syak ka shnong bantam ya ka jingjia bat banlat mi ke jingklumar. Nadu u Deputy Commissioner Shivansh Avasti, u Superintendent of Police Giri Prasad, kakong JU Kharpuri, kabalong ka Additional Deputy Commissioner but Returning Officer, kila hirsya ka nakajaka, banshim jingken, palahap ang pensange ya ka jing vote. Kani ka polling station jong Wapong Skur bakadai jong kishenrang bat bi pada kadai jong ki kentai te hakani pada baro ayat bet men step di kamdon ni kadon ka jing ya sutu bakla men step kendiat layapan bet te kalayat bet baro te hadu khatwai atau kalayat bet ka kam baro nrei hadin pada kumtu hakapor khatwai lai kusan tinggi yo nok report bakala don kata ka jing wan jong kita ki briu ki bam itu khmat da menu kiba ya don hang ni kiba dang ya terikam na kaliang presiding bat ki polling team jong presiding bat I sector officer bat I zonal magistrate ti mi thu khmat ki shuwan ki shu le force entry nang ta ki shu penpat penpralut ya ki EVM bat nang ta ki penduk lut ya kai ka kam penle election te ha ka ju ko por hi had kumbakat wei lai pinyo pada kilet sahapo sakita ki wei pada hapo kaneka mil ka polling station junction rang hangta pada ki sedang sakitaru kilet ban pen huri hura hangta bat tempat nut ya kitiar EVM ki bamla itu khmat ti habaki nakliang jung ki snong ru ki la penjai jai ya ki tang ba mla ban itu khmat ki shuwan ki rungbet ki penpat ha kamil ru ti nrei baro men step kalang kalaya jai bah karukom long jongka jing thebut te kensan ha kita ki porhi isu penpat penprano ya ki EVM omla ban itu khmat weiru ki ong babun bamla ban itu khmat te ngi nang haban wat jing tep ya kata ha kan ko durum itu khmat they cover the face or what dem ki klam cover tamap ki priu ki ba trei ya ka kam election kim itu kim tip ya ki dei nasional ne kim dei ru tip okay ti stangki snong hi kila ban pekmi kata nrena kaliang jong polling team jong ni ki ong nim itu ki dei na ei kim ong badei na ei ru badei na kani ka snong ne badei na ki shurung forcefully shurung ki shupen shurung ki shuwan pen pat